ai ku blay pi ki pat ba baro ki baju kersane ngi na kapor mo te manga iri sisa mensong ngadan hang ni ban pentip shi ba ya ka Phlim Tyngkai ka balapan kala kerteng no na ka Phlim student Bangalore balapan mi da ka chwas imle production on supply pe ba no ha biju cinema kata ka dei ha ka khat khandai tarik September te bat haswa jong ka Phlim ngin supply pe ba no ya ka wei ka music video na ka ne ka Phlim Tyngkai te nga kwaro ban pentip pi ki pat ba baro ba kan dan ka wei ka music video na ka ne ka Phlim Tyngkai bala ai ka teng shit Kyrang bat ya ka ne on supply pe ba no ha khat sau tarik uniu August ha ka por san beji janmiet ha chwa semle Phlim production YouTube channel adro ka chwa semle Phlim production kan ai khusna marmashi hajar tengka ya kitu ki ba comment nengkong ba ar balai on dala pelat ya ka ne ka music video shit Kyrang badro on dala peni ya ka ne ka Phlim kin yo free ticket hado kawai ka free ticket nang taru bad kin yo ya kata ka shi hajar tengka ka khusnam on priang tangi ki ba comment ha YouTube channel jong ka chwa semle badro ka chwas imle kan ai free ticket sa kumba arphongon kiba comment ha kan ka music video shit Kyrang badro kila ban one page free ya ka Phlim Tyngkai ha ka khat khandai tarik September arajar pusan ha ka por arbaje ka chwas imle kanom priang e gitu kiba comment klem akor ngin priang tangi gitu kiba comment ba ai min sim badro lada pi comment ngoba ban bo ba number phone jong pi khanang ban sok ban phone pi ban ai ki ticket bad ya kan ka Phlim Tyngkai la ring door do Elvis thaba bad la pmi bad direct da section imle bad kumjoro la ak do phira do trong Sherlin Khongwar mangaru bad i golden star bad ya ka jingwai shit Kyrang jong ka Phlim Tyngkai la rwai da ram suchiang bad e bentatang bad ya kan ka Phlim la penbit penbiang da iban shem tham ha provide studio kapor ban pen iya ka Phlim Tyngkai ha biju cinema shlong kata ka de ha khat khandai tarik September kapor ka de khatwei steng min step arbaji no paisi san baje janmet bat nyosh pawa janmet kabakam sngot nat shushu ban pentip pi ki pat ba balapen duna ya ka dor tiket ha biju cinema kata ka de ha balgoni kalong tang shispa san pho bat ha preng tang shispa tengka bat shakmat tang propho tengka te na kaleng jonga inong shimbanta ha ka ne ka Phlim Tyngkai nga kerpat ya pi ki pat ba baro ba ondala pmi ya ka ne ka Phlim ha ka khat khandai tarik September ba pinwan ban sakhi de lagi jong ki khmat pinwan ban ai min sim ban kershan ngi kinong shimbanta bat kumjuru ngin yo min sim kinong shimbanta bat kinong pmi ki Phlim ru kin yo min sim